Father Nicholas, Parish Priest, Younger Mother of Compassion Parish, Father Lijo, Sister Baro, Kiramba Balang Baro, Kinongyalang Balang Baro, Bad Pi, Ki Longumi, Longupa, Kikun, Samla, Shindrang, Bad Kinde, Bad Pa, Bad Piki Hebrit, Baro, How Try, Jesus Christ. Ningon ning shap ngai ku blaze ngi buram basuk iapi baro. Sngi buram jangka Maria kemi jangka jings ngawulem. Kadekala shai ka sngi katsan tarik ngirake ya ka sngi buram jangka Maria kemi jangka jings ngawulem. But katsan tarik kalongro ka sngi buram jangka seng MSFS namar ka Maria teisoti Kamaria kami jangka jings ngawlem kalong ru kenongda jongi kiseng riniam MSFS. Padminda kasngi hakaju kapor kalong ru kasngi buram jangka jingkin diu buram yaka dim bana bakoi. But hakaju kapor piduai nagabinda jonga naga jinglong lindo badap arpo sansnem. Jangka jingim kumulindo ke jing syakri haka brizo wine jangubale. Baro kine lai tili ke jingrake kilong ki bakamen haka jingim jongi. Nama yaka jinga kabatui na ujisu na lorulum Calvary lemba kadembana kapelong yangi baro banyalong kawai badu. But kadao kumno ngilayo pedeyang yaka nega jinga haka jingem jongi kalong lemba ka jingkongu jonga Maria teisoti hakijat jonga dembana ka Maria teisoti hakijat jonga dembana kalong ka kemi basngausi kalong ka kemi basngaulem kasngausi kum ka kemi namar kalas ngautu syai kadar bahkan duno ya ukon kanam laban yo isu ya ukon kasngawlem na marba kadba kadang perkat ba ukon jangka uniyap but kam yoshu ban yo iya u ne ban ri sumari ya u kadon ka jings ngawlem nagabinda baro ke mensiam jangka parte kalas ngawlem nagabinda baro ke kon jangka parte kata ka jings ngawlem kala yarap yaka ban kalat yaka jings sausi kum ka kami pinban kala dap da ka jingid kadba kayang hakijat jong ka dem panabakui ka jings ngawlem kabami na ka jingid do Chris ka jings ngawlem kabami namar ka jingid yanga badiapi kapelong yaka Maria teisoti banyang hakijat jangka dimbana bad kalaban ong ay bakalong ka mon jome kotray ngalong ka syakri jome kalapendim may biyang yaka jingong jangka ay kan urlong hanga katkum gamon jome kak hakijat jangka dimbana bakuit ka Maria teisoti kalapendim may yaka jinglong riniam jangka jinglong soti jangka kalapindi mai yaka jingaiti yaka jingim sashasin hakijat jangka dembana bakoi hakabakalas ngap yaka jingpasiyaw jangukon na lorka dembana badikala kinmau kindiyang yaka ba usimayon ula ong yaka kadba kalaleisha ka temple utray banaiti pengantang ya ukon prangsngi jangka badu simayon ula ong ka white lam jong ka jing sausi kandung selud ha ka donur jompi ha ka taka pork ka Maria teisoti kum ka teisoti kam shimlas ngabutu kay ka jimmur jangka ta ka white lam Henry minda kadba kayang hakijat jangka dimbana bakut kalas ngautu pleng syapang kanemo usimayon ulayatu lupa Hagi nigis ngi jangka jimpen kare
ngila duai kindais ngi novena ban ngila puson hinyu tiliki jing sausi janga Maria teisoti nadu ka jingya tulupa jungu simeyon hadu ka jimbu yaka metiap jungu jisu haka jingte but hamalle kiniki simbo jing sausi ngiyo ayu ka Maria teisoti ka penkare yalade ban pediang ya ka metiap jungu kun hakakti jongka ka Maria teisoti kala pediang hoy kun ya ka dimbana haka jingem jongka nagabinda jongka ka dimbana kalayo burom namarba ukun jongka ula kendiu ya kadembana kohimen ko para kadembana kadon haka jingim jongiru kay kadembana habau jisu ula kendu ya ki apostol hadin baula ula yalam ya ki sha kaisaria Philippi jisu ula kelli ya ki apostol bimut kumno syapang ka jingim jonga kibri ki ong kumno syapang jonga pipat pisautu kumno ianga bat gila pla melong ukris ukun uble ubaim nangda ter ujisu la penkre yaki ben pediang yak dim bana ha ke jingem jongki badu jisu ong lada pikwa ballong ge senran jonga pede ben len yalade ba yak dim bana bat tabud yanga bat ki apostol ha kata ka por kalam sautu kai ge jimmod jonga dim bana kila perkat ujisu mod ban penkit yak jingkit ki bakia halo jongki kila perkat ujisu mod ban penshitom yaki kenre ke jimmod jang ke dim bana kalom palat yak jingshitom ne ke jingkit bakia ka bangi de ban kit kenre ke jimmod jang ke dim bana kalom ka jingkoloi mensiam jangi ban yap lang badu ke Jisu Kris ka dim bana ka dawanangi ya ka jingiap ka dim bana ka dawanangi om iyaka jingsna bhajang ka parte henre man ka kelipmat ka dembana ka dawanangi banyap siap hadu banda poi kasni bangin mipat badu ujisuang len yalade bhaya ka dembana kitya ka jingiap kalayo jingmut namar ujisu lakitya ka dembana ka jingiap kalong ka por jang ka jingsausi bat ka jingkindit bat ka jingla rain shuwa ujisu yap halor ka dembana shuwa ujisu barak ibri ki la rain ban yap halor ka dembana henre hadin ka jingiap ujisu halor ka dembana kibriyu ki la pan dembana kibriyu ki ba yidia ujisu ki la yid ki la piam ki la doya ka dembana hakas ngito demba koid habakod ka jingleniam ngi baro ngi yang line ban doya ka dembana ban baya ka dembana ban ngi yad ya ka lendi dembana dakabatrang ya ka dembana ban ngi penbana hakama tubale ngaru ngakloy ban baya ka dembana ngaru ngakloy ban doya ka dembana ngaru ngakloy ban baya ka dembana namar bale ngalas ngawutu shaikadar ka dembana kabamod jingiap kadembana kabamot jingiap kamaria teisoti kalas ngawutu kadembana kabamot jingiap haba u simeyon ula yattu lupa kamaria teisoti kamshimla poi perkat ka banlong ka kemi jongu Jisu Kris kadeban raya kadembana ka ju kapor nadu kata kapor ha ka baped bat puson ya Jisu ka Maria teisoti kala krela kruman ka kilitman ban bha dembana minda mangi iwei pa iwei ngide bandon ya kane ka ju ka jinglong ha ka jingem jangero ka jinglong kristan ka bamod kalong ka jimpen kre man ka kilitman ban ba ya ka dembana ban im ya ka dembana ban piam ya ka dembana ban kit ya ka dembana ban do ya ka dembana nangda yap lang badu Kris bad kane kalong ka jingmod bat ka jingkot
jong ka dembana ha ka jingem jongi kane kalong ka jingi kai kaba ka kami baneng jongi ka Maria kami jong ka jing snowlem ka hikai yangiru ka hikai yangi kumnong ilaban baya ka dembana kumnong ilaban imbat ka dembana kumnong ilaban lailoy na ka jingting ya ka jingiap ka jingim kalamu jisu kalong ka jingiap sha ka jimpenrem enre jingim badu jisu jingim bad ka dembana kalong ka jingim bad ka jingiap naga benda ka jimpenim hallelujah hallelujah tinaga taga daw ko himmen ko para kadba ka balangka rake ya ka sniburom jong ka dembana ngidon kam ban pendima ya ka jingi jongi bad ka dembana ngideben pendimai sashasin ngaro ngade banyap ujisu penkre yanga banyap henre omde banyap ha ka jimpenrem henre yap shakaburom ka jingiyap shakaburom jingiyap shakaburom kadbala kindiyu burom ya ka dembana ujisu kotu ver yanga badiapi banyap da kaburom badhabangi pe biang bi puson biang dembana ka kindup isnaya ka dembana daulain penkiang badulain peniang dembana man ki dembana kadon ka dur jong ka lain penkiang bad ka lain penking peniang lain peniang bad lain penkiang bad ulain penkiang ni barong SNGEWTYNNAT ulain penkiang ni barong SNGEWTYNNAT namar kane kade ka jinglong ubruyo jongi ka jingsno ba jong ka perte baro ka jingkwa jong ki beryo uyang nagabenda ulain penkiang ka jingkwa jong ka perte baro jingkwa jong ki beryo baro ka Maria teisitiru kadon kane ka jingkwa kadon ka jingkwa banim kumba yem yekiwai henre kamshimla posiniyo bakadeben pidyangru ya ulain penkiang ha ka jingim jongka ka ngimlaban perlong dimbana kelem kaneka une uding upeniang tang ka ding penkiang ne ulain penkiang ngimlaban perlong ya ka dimbana buna padeng jongi ngis ngauhon bandon ulain penkiang ne uding penkiang buna padeng jongi ngim treben pediang uding peniang ne ulain peniang namar ngiting ulain peniang namar ha ka jingim brio jongi ha ka jingwa brio jongi shisin ngis tangban pediang ya uding peniang ngis ngawtu ka jinglong jongi kan stangban kerla katasin bangiem ha kane ka ding penkiang ngim don bon ki jingdawa na mano kane kalong ka jingim ha kane ka perte ka jingkwa perte ka jing SNGEWTYNNAT jangka perte ka jing SNGEWBA jangka perte baro mangi ngikwa ban iai lai nau ni uding peniang kikun samlaru kaju habawan ka jingdawa jangka baneng kikwa ban pejingai nau ni uding peniang henre ujisu un kod harur jango sharur jango un sestang ban pasiau hakiskor jangi kokun lada pikwa balong nombur janga pideben pidiyang rengkat bad kane ka ding rengkat baduni uding penkiang yauni uding penyang ro ding penyang ayu ding penyang ne ulain penyang ulong kamon jango bale ka jingkwa ubale kaba ka wansha ka jingkwa ubrio kan kelalong ka jingkwa ubale ban nistang banyap ha ka jingkwa brio soto ha kane gasngi burom jang ka Maria teisoti ka beneng ka kot ka wer yangi baro long bakloi banyap ha ka jingkwa brio ban peniap ya ka jingkwa brio
ngidon kam uding peniang ka jingkwa uble haba wan hiar ka jingkwa uble halo jangi ngin stang ban kit dembana namar nakata ka jingkwa ubriyu ngistang ban ya sha ka jingkwa uble hangda ka jingiap jangi kalastang ban yo burom jangga bane ka jingiap jangi kalastang ban kala kadur kadar jangga jingiap ka kala kadbang idang im ha badu ding penkiang ngiting ya ka jingiap ni sautu ladang im komne kadon ka jingma yanga bu na pdeng jangi lada kelli kadno ngot na pdeng jombi pikwa baniap pikloi baniap pikla kre baniap baru mangi ngiting namar ngimpat pediang pura uding peniyang hagajingim jangi ngilakwa ban babarabot ding penkiang haleluya sotu ne kalam sotu nagataga daw ko himmen ko para habang ipesa udong jangi bun ki beriu ki emblem what happened ki himmen ki para jangi what haki inga sem jangi ngila ban yo i bun ki himmen ki para kilakwa ban im daka jingkwa beriu mon mangi shimet ngitrang bun ki ke baro ngidon ka jingkwa bun jai haba kata ka jingkwa bun jai jangi ka senshar yangi ngikalalong ki bajai tu ngikwa ban pet jingai na ujisu but ngikwa ban le ya ka mon la jong Henry Shisin la wan halo jangi ya uding penkiang ka mon jango bale ka jingkwa jango bale ka jingim jangi kan kala ki beriu ki bapediang sngoba uding penkiang kinya dia kelendi jangga jimpenim kin stang ban ya dia kelendi jangi rikoid kin stang ban im ya ka jinglong rikoid namar suki pasuki ka jingkwa ubriu kayap no hapo jangki ka jingkwa ubriu kayap but jingkwa uble kan roy shisin ka jingkwa uble ka roy hapo jangi ngin stang ban yale ya ka tuma percaya ka pop ngim kwa shuban im ha ka pop ngim kwa ban lemon lem kon da barabor ngi kwa ban petchingai minda kas ngi kadbang reke ya ka jingdap arpo sans nem janga jinglong lindo ngakin mau katno sin ngalakin dai yauding peniang ha ka jingem janga nadu ka por ngala join seminary kumba sausi ne ye ngala penkreshisha ban pejingai naka ban pediang yauding peniang namar ngambat ngawutu kay ka jingdawa janga jingim riniam ne kay ka jingdawa janga jingim lindo namar ngambat IT load habawan ga jinge kawe hadin kawe pa habawan ga jingtunju kawe hadin kawe pa ngalaong ngamshim kwa uni uding peniang ngasuk ban ngasausuk mensiam ben im kelem uni uding peniang ngas ngau komensisya ban im da keding penkiang bad sausi ne ye ngala pen kreban leipai shaying kini baro kila jia shua ban long lindo henry shisin bangila long lindo ngalas ngautu kay ka jingdawa jongkane ka jingim lindo kay ka jingdawa jongkane ka jingim riniam nadu kata ka por ka jingim jonga kala shisin bangastang banaiti ya ka jingim jonga ha ka jimpenya jonga mon jonga bale ka jingkwa jonga bale ngalas tang ban sawutu kadon ka jingyeper ha ka jingim jonga omdeshu uburyu bakwa ban pet henry ngastang ban kelalong suki pasuki uburyu bakwa ban yap te habawan ka jinge habawan ka jingtenju habawan ka jingpenshoy habawan ka jingyale ngalastang ban pendemay yakata ka jimmenjur jongo bale ka jingkwa jongo bale habang iyak ngahyar nakata ka jingkwa jongo bale ngalas ngawutu ngas ngawutili
Katasin bang khiar na kata ka jingkwa jango bale. Katasin nga persyang mangaban khiar na ka dimbana jango bale. Ngalas ngawuto ngalayim ha ka jings ngawutele. Ngalas ngawuto kamdon jingmutshu ha kata ka jingim. Bada suki pasuki ngalas tangban kiu syawuni ulum syawuni uding uba uble ula penyang ha ka jingim chonga kumba ka Maria te sote kalas ngauto syai kada haba kala syang ha ka ke jajang ka dembana kalas ngauto ka jingim badu Jesu kalong ban pedang pura ya ka dembana ha ka jingim chonga Nadu kata kapor, ka Maria teisote kalastang banay mensiam ya ki apostol. Kala penkre ya ki apostol ban pediang ya ka ding penkia dang ding penyang ha ka jingim jongkiro. Bad kalayang renggat baki nadu kapor kalalas ngautu syai kadar ya ka jingmud jongga jingim badu kris ka jingmud jongga jingim bad ka dembana. Ko himmen ko para piki kimi ki pa ki bas ngap yanga piki kon samla ki bas ngap yanga piki kinna ki bas ngap yanga pidi ban sautu syai kadar ka jingda wa janga balang ka jingda wa janga beneng ka jingda wa janga Kadimbana bakuit kalong ban yang lang bat ke batolot bor ban penslur ye kiru ban pediang ya ka jingkwa jangom bele ha ka jingem jangki habang ipe saudong jongi ngilaban yo ibon ke himmen ke para kilas tang ban kelon ha ka lendi singking namar kem sautu ka ka jingmod jangga jingem badu kris bade hakum gini ki por ngide ban maresha kum gine ban ang kokon ka jingim badu kris kalong jimpidiang kaloya ka dembana ka jingim badu kris omde tangane ka jingsnga bhajang ka parte ha ka jingsnga bhajang ka parte ka pitrang bila kibapi mang ha ka jingim jambi pide ban pediang ro ya ka jingsnga bhajang ka beneng ka jingsnga bhajang ka parte marwe kannum yalam yapi sha ka sinda jang ukris ka jingsnga ba marwe klam ka jingkwa jang obale ka jingpins nga ba ya ukris nginum laban poi sha ka kerdan ka ba ulabu ulamang na ka benda jangi ko himmen ko para hakene ka sngi kat bang ireke ya ka sngi buram jangga Maria kami jangga jingsnga ulem bat ka jingken dio buram ya ka dim bana bakoy ngidon kamban ong ko Jesu ha ka jingim janga ngampat ngautu ba ka e ka jingdawa jangga beneng namar ba ngating ngakuslay ngala angnod ngala ngautalod ngala kelon namar ka jimbi janga Henry ha kane ka sngiburam ngakoloy ban pendim mai sa syasin ya ka jingim janga hadu minda ngala emblem namar ngampat don uding penyang balong ka monjame ha ka jingim janga kerku yang Jesu pensle yang Jesu kenamba nginum pejingai naka jingdawa jangka beneng henrengin wanjan bat ka jingdawa jangka beneng ban kindiu yame syaka burom ka ba melabu melamang ban nginom lesu kum ge pai Israel balau leid wad ya ka jingsnga ba jangka parte daka ban pensausi yame Bad pide bentuai ruha ka ju ka por kumupa bat ka kemi bat ki kon leze ha ka jingwad ya ka jingsno ba jong ka parte jingkwa ubriu pela pinjaburom ya ka kur ka jai pela pinjaburom ya ki ngasem pela pensausi ya ki kemi ki pa pela pensausi ya ki kon kikti minda kasni pide ben ong pide ben perlong kawe ka jingtuai barit ba ka ba ong ngawan pai syame kotrai ngakela ka ba mod ngas ngautu ya ka jingtawa jang ka beneng ha ka jingim janga ngas ngautu ya ka jingkar dor jang ka jingim map yenga ko Jesu na ka benda ki por baro ngala pen blad ya ka jingim henre menda ngawan pai syame da ka ba pendrit yalade ban shashkor ka sur jamme kumbala shashkor ka Maria teisoti ya ka sur jang ka beneng ballong ka shakri ka ba pinur long ya ka mon jang uble ha ka jingim jangka Jesu bait karku kardo yangi pensle yangi pen gandang yangi bad pinur long ya ka saindur ka jame ha ka jingim jangi baha kene ka sngi buram jangi ngindup laban kindi buram yame sa shasina ki inga sem jangi ha ka jingim shimed jangi
bangin num pin blood shoe ya ka jingem mensiam namar kano ka dao jang ka ne ka parte ngis ngau tu Jesu uding pinyang kalong ka ba kong san ha ka jingem jangi ban ya ka ding pen kiang ka ba pins nga ba yang e shipor arpor in ya ro ya utray Jesus Christ